ngai khlei fi wei pui bara sai sien ne ka por ha ga kerteng ga thiam tam ga don bor tam ga jong trai u nong penem jingi u Jesus Christ ngan pule ha ga ne ka por na ga ktien ga jong blai ba ga ta ka long no Ezekiel ga nong ga ba khat ar ga khot ba ar hu pra ka Bible ka ongum ne namar ka ta to ong ha ki kumne u ong u trai u blai wong anam pentut shu ya ka weiru na ki ktien jonga henrei ya ka ta ka ktien ka ba ngan kren an pyndep ken ong u trai u blai ka ktien ka jong blai ka ong namar ka ta to ong haki bat agani ka sngi u trai u ong hau Ezekiel ban ong haki kon Israel bat agani ka sngi u trai u ong yanga ban ong yapi bagata ka jing ong nga ong kumne ba utray ong namar kata to ong aki nga yathu api kay ka ba utray udon man kren yafi ba utray ong kumne uong utray ublay nga ong api kumne uong utray ublay ba ublay ong kumno uong yakane ka kintien an ampentut shu ya ka wayru na ka ktien jonga henry yakata ka ktien ka banga kren an pyndep ken kay ka bu try ukren kay ka bu try ukular uang ngan pyndep ken kaya bala mi na kasintor ka jong blay ka numrong pat siya kasintor ka jong blay ya ka ktien ka bu pa ya ka taan pyndep madaying ta nga pet ya ka ktien ka jong blay ngay in nagaway ka benta siya kaway ka benta nagaway ka kitab siya kaway ka kitab ngayon ihang ni ya ka bu blay ukren ya ka ba kalami no nagsintor ka jong o ka ktien ka jong blay ka pyndep bet but nang kata ka karayru hagada ka jaka belapa igada ka ktien bat kalong kumta lada lahap uslap na beneng kani ka kendau ka pediang baraba kani ka kendau ka pediang kani ka kendau ka kalalong ka kendau ka basaiso badeng ta kami kita ka jingjar ngam kimi kita ki jingthong kimi kita ki soru haba kani ka kendau ka pediang ya kani ka ka bahap na beneng yaw ni uslap ubahap na beneng badeng ta kwa banong ifi ublay upa ika ktien to ay bahaba ublay upa ika ktien na beneng ay bingin langkum kata ka kandaw ka ba pediang ika ktien ka jong blay namar ublay uang to ong haki kumne uang utray nga ong ifi ika ne kasngi kumne uang utray baya ka wayru ka ktien ika ba utray ula kren uang ngan pendep uang kumno anam pentut lane uang ngan nom penslam lane ngan nom pendir ya ka wayru ka ktien ka jonga henry ka ta ka ktien ya ka bangan kren wong ngan pyndep no ngasongo nganget kila pule ba ka ktien ka jong blay nganget kila sha skor ba ka ktien ka jong blay upa ka ktien ka babel kong bagani ka ktien ton pule ka ni ka poru now Isaiah ka lanong ka basan dusan ngani ka dekot ka khatway ka kren ka ongom ni kumta kan long ka ta ka ktien ka blami no nagisintur jonga kanom pai sudah hanga henry kan pyndep ya kata ka banga snobha kan roiru ha ka banga lapa ya ka utrai ong kumta kan long kata ka ktien ka blami no anak sintur jonga kanom pai sudah kamu si sin bo blay lakren kan long back si sin bo blay lakren kan jabek si sin bo blay lakren kan long back kata ka kamba bat kan da saiso bat pindayu itat da lagi jongki khamat ki jongfi badeng ta habi pediang ka babel ka ong an pyndep no ya kata ka banga snobha ya ka ka bo blay ukren ya ka bo blay snobha na kamta jongfi kata ka jingkren ka jongblay kata ka jingkular ka jongblay kan longbet na kamta jongfi bad ko ong ni kan roy ru ha ka banga pha ya ka basi sin bo blay pha ka ktien ka roy badeng ta pidon ka ktien ka jongblay ka jingim ka jongfi kan roy pi pediang ka ktien ka jong blay fin i ka jim ka jong pi kan long ka bla kerku kan roy ha pi pediang ka ktien ka jong blay ba blay de ba ba pi ni i ka jing ba ka jong blay ha ka jim ka jong fi ni puli ter ka ktien ka jong blay na ka sam shi spa nyaw ka khot ka ba arpho ka ong gum ni ka ong upha ya la ka ktien ba open khia ya ki uplat ya ki na kita ke jing penjot jong ki utrai upha ya ni ka ktien ba bagi pediang ni ok khia again upa ka ktien open khia ingi baru upa ini ka ktien upelait ro ingi nagita ki jingjot bachi sen upa ka ktien ni pediang ini ka ktien kani ka ktien ka long ka jingada yangi kani ka ktien ka long ka ste yangi kani ka ktien ka long shisha kata kan ka jingada na ka benda ka jingim ka jongi tani ta bu trai upa ka ktien pi pediang ini ka ktien ka jong blai
bat ka ktien ke jong blai kan pen khia ifi kan pelat ifi ru na ka jing penjot ngan puli kan ke poru now Isaiah ka nong ka ba sau po kan ke khot ka ba pra na sungut nat ka ktien ke jong blai ka ongum ta tangan puli kan ke por ka ongum ne utau plang uyap terkong uta usentiu utlor no henrei ka ktien ublei jongi kan ne junam ka babel ka ong ya kata ka ong ba uplang uyap terkong no usentiu utlor no henrei ka ktien ublei jongi kan ne junam bachi sien ba ublei ukren kata ka ktien kan ne junam kan longbet ya ka e ka ublei ukren haba pi pediang ini ka ktien ka jong blai ka ktien jong blai kan trei kam ya ka jim ka jong pi but haba pi dan ka ktien pi dan ka jim pi dan ini ka ktien pi dan ka bor pi dan ini ka ktien pi dan ka atir pi dan ini ka ktien pi dan ka jing start pi dan ini ka ktien pi dan ken ya kata ka jing thau mangangai U Trai un ka khuyai pi ba un pendap no ya kata ka ktien ka baula kren ka babel ka kren ya kata la dangi puleru na hebru ka nong ka ba khatlai ka khot ka ba pra ka ktien ka jong blai ka ong ni u Jesus Christ ulong uju menhenin menta bat shabam jikut wat sha bon rong no yepi da ki jingkai baper bat bakla namar kalong ka mentoy ban pen scam ya ka donot daga jingai da ki jingbam ha ka bakita ki belayat haki kim shim mentoy ka ktien ka jong blai ka ong hang ni bau jisu long uju menin menta shudu ki bam jikut bara bau jisu kala ha ka jinglong ga jong u kelaru aga ktien ga jong u kelaru ya gitu ki jingkular ya ke baula kular naga menta jonga bat naga menta jongfi ya ke ei ke baula kular katakan jabet ya ke ei ke baula kren katakan urlong bet bat kumta utrai pentut shu ya ke ei ke baula kren lada filatip ya ke ktien ga jong blai bat ya ki jingkular ki jong utrai penslem pendap ya kata pendap bet haga jingim ga jong pi tadeng ta jisu de uju menen menta shagibam jukut bat unle ya kata Baka Bible ka ong ne wat sha ban rong no epi da ki jingkai bo per bakla tadeng ta teng gwan ki jingkai bo per bakla ngi arta tien no e ktien ga jong blai ngi sngo shep tien bagata ga jingkren ga jong blai tip kan jana kanam ja ngi sngo arta tien tip kan urlong na kanom urlong na kwa ba nong efi nget hang ne ga ktien shania ang ne ga ktien blai si sien mula kular si sien mula kren ula kren mga stunat ini ka poron puler na ka kitab jingruai sngosen ai ka nong ka ba ar ka khot ka ba khat nyo ka ong kumni U Trai ula le ia kata ka ba ula pendep ya la ka ktien ka ba ula hukum haki sngimen barim tadeng ta ya ka ai ka ba U Trai upendep ya kata ka ktien ka ba hukum katakan urlong kan jabet tadeng ta kwa ba nong fi ka ni ka sngi ka manta U Trai upendep ktien ke jong blai ngi puling ya la ba kata ka dekhot ngi puli ar koren no menengkong ka dekhot ka bar po ka ktien ke jong blai ka ong namar ki jingkular ublai kat badon ki long hau ka ba ot bara u ka ba amen ya ka ban penan borom ya ublai dangi tadeng ta ka e ka ublai ukren ya ka e bo kular ka ki jingkular jong blai baro kat ki badon ha ka ni ka ktien ke jong ko mga juong na ka por kat kum ka jinglap jonga ka long hadu kum balai hajar sanspan riu punyo tli kita ki dekhot na ka Bible lai hajar sanspan riu punyo bat nga kwa banong efi lada fi pule yang ini ki dekhot na ka Bible lada filatip ya kita ki dekhot la filatip ya ki jingkular ke jong blai ki jingkular jong blai baro kat ki badan hakane ka ktien kalong bi hau blai oi bad amen ya ka ba on pendan buram ya blai dangi kemno la pendan buram ya blai lapendan buram yo blai dagita ki bau blai ule aga jim jongi dagita ki jingkular ka bau pendap aga jim ke jongi kumta ken lapendan buram yo blai habala pen em yo phi lapendan buram yo blai habala pen kelai ke jim ke jongvi lapendan buram yo blai habala pelat yo phi ne ke jingte jingkom lapendan buram yo blai bad habala pen rius pa yo phi lapendan buram yo blai bad dasisha pinang yai kala ba nang yai kala ba ka perthei kanang yu kata ba ka ei ka ba jaga jim ke jong pi ya ka ba pi kala na ka ta ka jingdom sha ka jing shai ka taro ka dei na ka banta ka buram ka jong blai ya ka ba open dep ling ba jong pi
Tading tang dan shibuan ba ka ktien ka jong blay jing kanyar pulai khat khandai ru ka ongum ta ublay long ubreu baun lam ler lem ne ukon ubreu baun kala ka bamot ya ka bawla ong onam le lani ya ka bawla kren onam pyndep no kata kadai ka jing shisha bo ublay banging shakri ude ublay ba kren bo ude ublay ba kular but ublay long kum ubreu lane kum uta ukon ubreu kum ubreu bakala ne kum utau khon ubreu bon lam ler em ubreu ju lam ler ubreu em ju kala jingmot na ublei te si sen bula kren ke jingmot ju kam ju kala baru ublei hi da lele ru onam lam ler na mari ka ka bula kren ya kata unle ya ka bula kular on pendap no kat kum kene ke ktien ka bula kren shisha abang ipule ne ktien ke jong ublei wangan pentut ya ka bang ngala kren bangan pendap no akenya ka ani ngasngobang badeng ta ublay hagini gitsingi ke mamta oy ladap kular shibon gi nakabanta jongi kabalong nakabanta ke jingmen toy ke jongi re ublay la kular sagni ka way wong hakmi ngawan kloy bat kan nong jonga ka don lem bat nga ban ai nong haway po way baro kat kumba long ki jingle jong u kata ka ke jingkular ke jong blay wong hakmi ngawan kloy bat kan nong jonga ka don lem bat nga ban ai nong haway puway baro kat kumba long ka jingle jung kata ka jingkular ka jong blay o ngawan kloy hakmi ngawan kloy un sawan bat habuan un ai nong ro ya way puway kat kum kata ka jingle ka jong blay la kranem kata kan saja la kranem kan salong bay la kranem un le bay tading ta un le un ai nong ya kita ken gibreu kat kum ka jingle ka jong ki tading ta mga puli ka ktien ka jong blay ni ka por nga kwa ban pen shlur ya phiru namar nga sngo bo bon preng jongi ngim ju puli ka bible ka ong kumne kitab jiven pal no manan kong khot ka balai ka ong suk utaw bo puli bat kita ki bi sngo ya ki ktien jong ka ni ka jinga tho lopa bat ki basumar ya kita ki ru ya ki bala tho haka namar kata ka ya kala jan ka bible ka ong suk utaw bo puli bat kita ki biyo sngaw bapule bat biyo sngaw yang ni ka ktien ka jinga tho lopa bat ki basumar yang ki ru ki bala tho haga ni ka ktien namar kata ka ya kala jan tading taong fi long bala ker khu fi haba fi pule bat fi sngaw yang ni ka ktien dan ki bru ki pule kim ju sngaw dan ki ba ju pule tading tak shu sngaw katar kamlong klem pule ban shu sngaw yo alat no Klem pule shu sngo yo ba gade ka ktien jongi breu tadeng ta suk utau bo pule baru bu yo sngo ya gane ka ktien ka jinga thulo pa tadeng ta pule ba ina ka ktien kum ki pastor teng tengi sngosi babon ki bangai kim ju pule bible kim ju tip iru ka ktien jong blai na ai ka ong no na ai ka tho kum no ban tip iru shu ya bi leng leng kum to mlang tadeng ta kwa ba nong fi ne ka sngi suk ki breu ki ba pule ya gane ka ktien bar ki bi sngo ru ya gane ka ktien ki jinga thulo pa Blain kur kui fi ban ngai ya ka U Trai ula kren uang nganom pentut nganom penslam ngan pendap no kloy ya kata ken baru le kata na bna ka gm ka jong fi bon sawan kloy bon sa ainong ro ya kita ken kiba kat kum ka jingle ka jong kingina duai ne ka pormenta try ga ingo eme ne ka ktien ka ba im ka ktien ka ba don bor ka ktien ka bam jukla ka jong me try ga ingo ne ka ktien ka ba yai ne senteu plang la ban telor no ne ka ktien ka jong me kayai em bar kayai ne shabam jikot bar ka ei gamla kren ya ka ei gamla kular kan orlong kan jabet tek adwai meni kon jame kan chim kyai ka ktien ken pule ba ken yo snow yang ne ka ktien ka jinga tholo pa adwai nga ka khu yapi ba pin ya aga jim pen pau ga jong blai pin ya aga jim pen slek ga jong blai pin ya chi sha dagata ka jing champang ka jong blai hallelujah adwai to long fi ki bala pen kre mar ka ya ga jong try ka la jan adwai nga ka khu yapi ka tengu jesus Amen, but amen. Amen. Try na kerkui fi. Ngin say kendo pat. Lasay ka sngi. Blain ta ka buram ju. Amen. Amen. Ngasngo ba? Man pentip syupi. Baka Potternet kan pelong yang nega jeseng ka bakerpang. Ya ka mengila ay kerteng Miracle Weekend. Haka arab hundai bat ka live tarik jong neu benai match arajar arfusan ngidon ke jinga sok manu blai namar bangilangnya jo with God because we have believed in him ka jaka kan dei hang thi hasusustam auditorium Shillong
Ya ka bangilal jukat menshua ka State Central Library. Milong ublay bumju kala menshua hadu menta pantip syapang ki jingle jongmi kilong ki bathala. Tading tang ikot subay vi ni ka jeseng, but agasi sa jan kan sedang hakapor kendai beje min step ki jeseng duai. Sengap ha kendai beje min step jeseng duai, nang taga sa don sa hakapor arbaje bukumju hakapor sanshiteng janmiet. But agasi utrai kan sedang hakapor si po beje min step, nang ta shibeje steng bukumju ru hakapor nreu beje janmiet. Likely ki jeseng hagasngi utrai. But ngayon hang ni kajing ya shaslem kajang ublay. And I also read about the patience of God that is But here. kum juro ngayon hang ni kajing shaslem jong ni gawai gabriel nakabenta ban yo ya ublay. Tading tangi kat sungubhay people pinuan jeng ni jeseng wan ban mat ni jing khu ke jong trai wan lamru yaki perlok ki projor ke jong pi mangadanget scam bau jisu un ben kia u jisu un pelat u jisu un Nongthymmai iki babon bahagi men sim kata kesi ban ngangai un pendap ro iki babon da u men sim bakoi bat da shisha ngini i ka buram ke jong trai kata kesi wan yaldi wan lam lang iki weiru ngangai u jisu un le ki kamba agi kata kesi ban